school Saint Paul Higher Secondary School Nongpo kawai nagi school ki bala pau bha Haribhoi district ha kaneka kantiru kawai nagi Samla pule jong kaneka school kalawan Shakman Bandrung ha kyrdan top 10 hadin ka jingpen benaya ka result HSSLC menta ka sngi da ka MBOSE katei ka Samla ka bala tipkum ka Samla Nelly Mary Khymdeit ka kon jong ka kong Sabina Khymdeit baduba Dominic Ral Dakhar bam kwai hadwar blay ki basyong ki basa ha ka shnong Saiden Haribhoi district ka Samla Nelly Mary Khymdeit kalayale ya ka exam HSSLC naga school Saint Paul Higher Secondary School Nongpo ha ka art stream bat kalawan ha ka kyrdan ka baar ha baro ka wei ka jella kabalala bat kur hadu South Pa Sanpui Bak bat kalalong Marway na po Haribhoi district kabalami kerteng ha ka top 10 ka Samla Nelly Mary Khymdeit kalapan pau ya ka jing sngongu ka bakraw ya ublay ubala batin lentia ka bat kumju ya ki nong hikai ki bahaying hasem bat kalapan paru ka jing sngo kemen ka bakraw halor ka jing yo pan khe yo so ubatiang na kaliang ka sister Angelina CH Marak headmistress jong ka nega school bat usamla Boni Khymdeit u henmen ulapan paw ka jing kemen ka bakraw ha ka ju ka por kala kitbok kitrebyang ka Samla Nelly Mary Khymdeit bakan nang trish tom chu ha ki jing pule ha ki kyrdan ki pakham sajrong nengkong neng shop aku aban ai kuble yo ble tai try kan ran ubala iet bet lakar khu yang hadu kat ne ha ka jing shisha ngaruk ngam klam kmi lenti baka result jong akan bah hadu kat ne nga expect bangan dan ha top 10 dengan klam expect bangan poi ha ka second rank te ha ka por bang akrek kon ningkong ngam da shim serious mo hadu kata ngam da dan kata ka jing thrang ba ong ba ngan pen yo bet hadu top 2 ne top 1 nga ong yela de bang ade bandan ha top 10 ngam da dan te kata ka jing thrang ban ong ba hadu banda poi ha ka ne ka kerdan hadien ka tu ngalapet binya abat ngalapet bah ba kumno hayeng bat school ro kumju kita thrang hadu kata bangan dawan ra ya kata ka result ka bah kidon kata ka jing kmi lenti ka bakham shijrong langa te kumta ngala perkhat ba ngala puson bah lada ngam le bah kan long ka e ka ban pen smusi hayeng bat school ro kumju te kumta kat dang jan kising sedang ban pule kot bah no bat ngam da penlut kaya ka por hang ni hang tai tang shulalat ka por khandiat ngalaya le ban penlut be ha ka kon te kumta ka e ka kubor ka bang aku aban ai shkiwe ka long ningkom ning shap e phiri ban bu ye ka thong lada pidon ka thong phila ben hadien kata rengkat bat ka thong ka jing trash tom ro ka de ban don lada pi trash tom klampa phila ban khet yo so ubabha ubabang te hadien kata ka consistency ka ba phile ka jo shi ka jo man ka sngi phidei ban le ka khandiat mong man shisen pule ne last moment pin bam shisen bam andre khandiat man ka sngi lada pi pule phila ben wala phimde ikhna iba biang hadu kata ban ong inong kumno lade makana average students ru haba phidan ka thong ka jing thrang ka jing trash tom but man ka sngi to penlut ka por jong phia ka kot phinla be iliang jo ki sports andre nga jo shimbenta ha ki science exhibition ki kanja essay writing letter writing kum gitu ki jai competition ngashim kaya rap shibun namar kum bangala ong happy menta banga jo shimbenta ha ki science exhibition kadai house nam arhajar po ar banga shim ka science exhibition but la job ro ngila poi state level nang tu ngila poi national level habangi poi shite shi Gujarat ka dan kata ka nila kata ka national level te habangi poi shite ngasdang ban observe ki wiki khana ha state la de hoi nga observe ki don ka to ka ne ki batrang shisha kata ka jing start ki trang shisha ka ka baki kwa be ban pen urlong te kum tang ala pet bahaya ki khana shaba kilong ki ba minat bah da compare bat ngi hang ne ngi pat long ngi la de ngi lakam bangi minat andre da compare bat ki shite ngi pat long te ngala pet yaki ngala yak keren bat ki te kum ta ki ru ki la ai advice nga ki ong ngi shande ngi long bet kum ne habangi kwa ka wat mut bangin perlut ya ka por jungi ha ngi kwa bangin yo kata ngi ya kata bet ngi concentrate te kum ta ki ru yang amo ki ong ba phiru ngai phidon hi kata ka sap te kum ta la da phikwa ban yo khet yo so ubabang ubathiang phidei ban le shitom ben phidon ka potential te kum ta ki turu ki lai encourage nga rengkat bat ki parlo class chunga barabor ki baju dan bat nga kilo ong yang balada phi pule bha phila bi bandan ha top 10 kum ta ngaru ngala sngudon ba kata ka mensim langsung shingain ka mensim balada ngan le bha ngaru ngandon be ha top 10 kum ta ngala shumi not be tang ha ka kot but kum ta meneka result ba bha ngala yo kum ta nga perkhat ben continue bachelor te hadin bachelor ngan pendep bet masters but PhD kajing trang junga ka di bangan long professor and lecturer ha kanu ka college ngam kwa ban hikai kum tang kum ha school level hoi kajing sedang kan debit na ka school te handai kajing kwa junga ka long bangan long settle bet kum i professor ha ki college ngam kwa ban hikai college te akaliang junga subject ngam pat tikna hadu ka tamo namar ngadon arti ki subject ki bangas tenan ka we ka di ka English ngala ban le ha ki English literature la ne ka education. Very grateful to God
for the gift of good results. Out of 183, we are privileged to have one person who is shining like a star to the school. Her performance, outstanding performance, is really admirable. We thank Nelly Khymdeit for bringing good result to the school. She is upright, and we really, from the start onwards, I encourage, motivate, and she really kept up her promise that she will do well. She was not able to get top list in SSLC exam, but her hard work, persistence, dedication to the efforts that she made our school proud and herself. Looking at her, I really admire the way that she used to move around in the school. She never skipped from the school unless and until some necessary holidays or for her personal needs or sickness. Otherwise, she never skipped from the school. And even in the performance, other activities also, she was very smart, active. And I used to inquire from the teachers how is the performance of Nelly. Teachers will always say, "Oh, she's doing best. She's doing her best." So I really admire her approach to the teachers whenever she needed, and she really brought glory, pride to the school. I congratulate the family, the supportive staff, and all my and all her classmates. She not only the teachers, but it is her effort make the school proud. And congratulations, wish her the best. Any offer from her? As of Support. now, offering for the support, it is a school management. We'll see to the needs. We have got fathers and school management. If she requires, we are able to help, and we will certainly support her if it is required. Men ngasngo dap rekomendasi ka ngasngo dap rekomendasi ka komen hadu kata ko ba ngaya lede menem step ha bang page result ngam sola mudur shu bang ngam sola ngit shu ilagi jong ki khamat ngala page arsian lai sin ka result nga check ba ngasem ba ka don sisa ka teng ha ka top tu hadin katu kan pon ndang lala ben piang ya kata ka jing sisa phone bang pentip ba ha bang sngo ba i para ineli il ayam da ka jing kemen ngala sngo kata song melung ila de ro berkenik pen perkat kenya nga namar ba ngarung ade wini kino hikai ba ngajo hikai abun snem na ni na simpos ngadi hikai barem bat mata hikai maurong government apu primary te ngaju ong baro ki khana ba todon ka jingtrang balada pidon ka jingtrang to bu rangkat ba ka jing kongu namar ba kum bang ngajo ai nuksai ki baro lada pikwa ban poisa clear ngi kino hikai nginyele ban khinyet yele ban kersan ya ki na try tamalada ki kim tre ban kiu dalade te kamut kanong leno e yangi hendrei lada ngiru ngin kersan in khinyet ya ki sejong man poisa kata sakliar te kiru lada ki yele kat bala on poisa clear kram pep kin poi be sakathong te kumta kalong ka jing kentu moya ki we de kana school te marbi neri para kaddu jongan ne skmangan nomdon shui ki para gimne khoni ki board exams ti ki khna ki nang ki bandang ya khoni ka board exams to bu kan ya ka thong to bu kan ya ka jingtrang ma to ngu ko ngu kan ya ki nong hikai ba kum juri ni ki pa ki bahal lor la da ki ai kanu tin sneng khna ma pindu yo ayo so ba thiang ha ki jing